Ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong Nongmynsaw Syiemship ha ka Sngi Thohdieng ki la leit ban ïakynduh ryngkat ka jingthoh markhmat bad u Executive Engineer PWD Mawshynrut Division ban pynsngew ïa ki jingeh ka dong ka thaiñ ha ka jingïadei bad ki surok khamtam eh ha ka thaiñ Langpih. Ha ka jingïakynduh ka Synjuk ka la pynpaw ïa ka jingdonkam ban maramot noh ïa ka surok ktieh Thawiar sha Langpih, kumba long haduh mynta kane ka surok ka long kawei na ki surok ba kongsan haduh katta katta ïa ka thaiñ Langpih hi baroh kawei, hynrei mynta ka la jot bad pra lut kaba ym lah shuh ban ïaid ki kali khamtam lada dei ki sngi ba jur slem. Ïa kane ka surok la ïoh ban siang rong naduh u snem 2010 bad haduh mynta kam pat shym la ïoh jingmaramot ïa ka wat tang shisien ruh. Kumta ka jingjot jingpra jong kane ka surok ka la long kaba la shyrkhei haduh katta katta, pynpaw ki nongïalam ka Synjuk. Ka Synjuk ka la pynpaw ruh halor ka jingdonkam ban trei pyndep noh ïa ka surok thymmai na Langpih sha Mawdiangsnam. Kane ka surok ka long kaba la mang ban shna na Ïew Langpih shaduh ka surok ban leit sha Mawdiangsnam, hynrei haduh mynta ym shym pat la pyndep sa kumba 300 mitar ei ei na lad Mawdiangsnam ban siang rong. U Bah Sandiwel Syngchiang, President ka Synjuk, u la ong, ki nongïalam ka Synjuk ki la ïoh ruh ban pynshai bniah ha khmat u EE ba kane ka surok ka don hapdeng ka jingeh namar ka jingpyndik jong ka Assam ban trei, ha kaba ïadei bad kane na ka liang ka Synjuk ngim sngew ïahap ba ka sorkar kan shu ai daw haba ngim shym la pat ïohi dak ei ei ba la sdang bteng ban trei ïa kane ka surok. Kumba ka long baroh shi katta, bun bah ki kam pynroi kiba ka sorkar Assam ka trei ha ka thaiñ, balei pat lada trei ka Meghalaya ki pyndik. Kum ki nongïalam shnong ka thaiñ, ngi kyntu ba ka sorkar kan bteng beit ban trei ïa kane ka surok na Langpih lad Mawdiangsnam sha Mawdiangsnam. Ka sorkar ka dei ban sngap ïa ka jingdawa jong ki paidbah nongshong shnong, ym ban sngap ïa ka sorkar Assam, u la ong. Katba na ka liang u Bah Serbilin Lyngdoh, Secretary ka Synjuk, u la ong, ngi la pynpaw ha khmat u EE ban pynstet ban pyntrei noh ïa ki surok PMGSY 4 ba la dep jurip ha ki snem ba la dep. Kum ki nongïalam shnong ngi sngewkmen ba na ka liang ka department ka la jurip na ka bynta ka surok PMGSY ha ka thaiñ. Kine ki surok ki kynthup ïa ka surok Mawdiangsnam sha Umiap, Mawsikar sha Umbyrsit, Mawlan A sha Umwali, Langpih sha Mawdiangsnam, Langpih sha Nongma, Ïew Nongma sha Nongmawleng bad kiwei kiwei. Halor kine ki surok na ka liang u EE ka Mawshynrut Division u la pynthikna ba kin ïaid beit shakhmat bad urlong shen, ong u Bah Serbilin Lyngdoh. Na ka liang u Executive Engineer PWD Mawshynrut Division u la ïathuh ba ïa ka surok ktieh Thawiar sha Langpih na ka liang ka office jong u ka la dep ban pynbiang ïa ki kot ki sla bad phah sha ki bor ba halor ban ïoh ïa ka jingmynjur. Nalor kata u la pynthikna ruh ba na ka liang jong u un shim khia ban bud dien ba kan kham kloi ka kam. To mynta ka sngi na ka liang jong ngi kum Synjuk ki Nongsynshar Shnong jong ka Hima Nongmynsaw Syiemship, ha Langpih, ngi wan hangne ha ka office jong u Executive Engineer jong ka Mawshynrut Division ban ïakren halor ki lai tylli ki phang, kata kaba dei ban repair ïa ka, pynbha ïa ka surok na Ktieh Thawiar sha Langpih kaba la sniew palat. Ïa ha kaba dei bad kane na ka liang jong ngi kum ka Synjuk la ïoh ban ïakren bad u Executive Engineer. Te na ka liang jong u Executive Engineer la ong ba kane ka kam ka don mynta ha ka process, na ka liang jong ka office ka la phah ïa ka proposal bad ka donkam ïa ki bor ba halor ïa kane ban sdang ban pyntreikam noh ïa ka. Te na ka liang jong u Executive Engineer la ong ba kane ka kam ka lah ban slem shuh. Te na ka liang jong ngi kum ka Synjuk ha kaba dei bad kane ka kam ngi kyrpad ruh ïa ki nongmihkhmat jong ngi ban shim khia lem ban leit bud dien ïa kane ka kam kaba dei ka ban pynbha ïa ka surok na Thawiar sha Langpih. Nangta sa kawei pat de ka mat kaba na ka liang jong ngi kum ki nongïalam shnong ngi la wan ban ïakynduh ruh ban ïakren ha kaba dei bad kane ka jingtrei ïa ka surok kaba dang sah kumba 300 mitar ei kaba na ka Ïew Langpih shaduh sha surok Assam. Bad ka jingkwah jong ngi kaba la ïakren naduh mynshuwa ruh, ngi kwah ba na ka liang jong ka office ka dei ban bteng ïa ka jingtrei sha lynti kaba dei ban leit sha Mawdiangsnam. Te ha kaba dei bad kane ka kam ruh na ka liang jong u Executive Engineer la pynpaw ba in pyrshang ban leh ïa ka kam ban ïatreilang bad ki nongshong ban pyndep ïa kaei kaba kane ka jingtrei ka dang sah. Te sa kawei pat de na ka bynta ngi la ïakren ruh na ka bynta ka scheme PMGSY phase 4. Ha kaba na ka liang jong ka office ka la phah ïa ka survey ha kine ki snem ba la dep, ha ki katto katne ki shnong kum na Mawdiangsnam sha Umiap, na Mawsikar sha Umbersit, na Mawlan A sha Umtap sha Umwali.